Uwei na ki sordar ha ka shnong Kynshi, kata ha Kynshi Mawrei Jrong, u la wer ïa ki paidbah ba kim dei ban kheiñ sting ïa ka khlam jingpang COVID-19, namar ïa lade ruh u la ngat ha kane ka jingpang. Une u sordar uba kyrteng u Bah Korbarlang Syiemlieh, ïa uba ju khot ruh u Bah Jim, u la shah sumar nyngkong eh ha Kynshi PHC. Hadien la rah ïa u sha Mairang CHC ha kaba la lap ba u don ïa ka jingpang COVID-19. Mynta u don ha ka jingsumar ha Bethany Hospital. Da ka jingsngewkhia ïa ka jingsaphriang kane ka jingpang, une u sordar u la record hi ïa lade ban ai ka jingkren sha ki paidbah. Khublei ïa baroh ki Green Tax member. Nga kyrpad ïa phi baroh ba phin ym ïa shim sting, ym ïa kheiñ sting ha kaba ïadei bad corona. Nga ruh mynta nga dang pynshong jingshitom kaba jur. Ngam lah ban ring mynsiem. Nga ai khublei shibun eh ïa ka jingduwai lang ka jong phi, ka jingkynmaw lang ka jong phi. Te ïa mynta nga don tang kane ka machine oxygen plus bad ki drip. Nga shu thiah ban hangne. Ba ngan lah kane ngam lah ban kren. Hynrei nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei ba phin ym ïa kheiñ sting. Sumar bha ïa lade, deng bha ki mask, sait bha ki kti, burom social distancing. Kyrmen phin dang ïatrei na bynta ka mei mariang, na ka bynta ba ngin ïoh bat ïa ka oxygen. Khublei shibun eh. Bad khublei Mister Chairman ba la kynmaw biang ïa nga ha kane ka longïing ka jong ka Green Tax Foundation. Khublei shibun ïa phi baroh. Te mynta kine ki sngi kiba la dep noh, la ïohi ba ïa ka ma, wei na ki video ba nga la pyllait na ka bynta ki nongpang ba ïoh ïa COVID positive kumne kata. Phi la ïohi shibun ba ki jingeh kiba nga ïakynduh, khamtam ha kaba ïadei bad ka jinglong jong ka met jong nga ha ka koit ka khiah, kaban ong noh ka jingring mynsiem, nga shem jynjar, nga shitom. Te nga pynpaw ha khmat jong phi iwei pa iwei sa shisien ba mynta hapdeng ki jingbuh lang ki jong phi ki jingduwai, nga la ïoh ïa ka met kaba kham khlaiñ mynta. Hynrei nga pat ïoh hi ruh fully cover haduh mynta, recovery haduh mynta. Namar ba ngam pat tip hi ruh ba ngan sa dang ïoh negative ne em ha kaba ïadei bad kane ka jingshitom. Namar ngam pat test biang sa shisien. Hynrei kyrmen skhem ba ngan ïoh ïa ka negative bad ngan dup lah ban khlaiñ noh kham kloi. Bad ka jingïoh jong nga ïa kane ka jingpang sha ki khyndiat, hooid, ha ka jingkheiñ sting ka dei kawei ïa nga. Ba nga kheiñ lut ba kane ka jingpang kan ym ktah ïa ngi ki nongkyndong. Hynrei hadien ki kam kiba nga trei, kiba nga ïaid man ka sngi, ngam shym la pyrkhat ïa lade ba ngan kynduh ïa ki briew kiba bun, ym tang na poh jylla. Hynrei nga kynduh ïa ki briew na bar jong ka jylla ruh kumjuh. Te ka jingïatyngkhuh bad ki ngam shym la sngewthuh shuh ïa lade haei ka bynta kaba nga la ïoh ktah ïa une u jingpang. Hynrei kaba shai ka long na ka daw ba ka jingbym sait bha ki kti, ka jingbym phikir bha ïa ka social distancing, bad ruh kumjuh ka jingbym phikir bha ha kaba ïadei bad ïa ka mask. Nga thikna ba kata ka jingpang ka dei lyngba na kata hi ka jingïoh kam. Hooid, ki don katto katne ngut ki paralok jong nga kiba la ïa ïoh hi ka jingpang, hynrei ngam shym la kheiñ ïa ka por ba ma ki, ki long ki briew kiba kham khlaiñ ka bor met. Te kam da paw ha kata ka positive noh, hynrei ka shu long negative beit. Hynrei nga pat da ka jingtlot jong nga, ka met jong nga, ka pynïoh ïa nga ïa kane ka jingshitom hadien katto katne sngi. Nga sngewthuh ïa lade ha ka por ba nga ïoh nyngkong ka dei hi na ka jingsngew khriat, suh khriat, duh ïa ka taste, lane ban bam jingbam ba sngewthuh shuh ba kthang ne ba thiang. Nalor kata ruh ka jingsma nga ngam ïoh sma shuh. Kyntu ïa baroh ki paidbah ki bym pat leh ïa ka vaccination. Te nga kyrpad ïa phi, phin sngewbha ban ïaleit ban ai noh ïa ka vaccine jong phi, khnang phin lait ïa kane ka jingpang. Namar ngeit ïa nga, phin ym kwah ba kane ka jingpang kan wan ha ka ïing jong phi lane ha ka met ka jong phi. Ban kren ha ka jingshisha lei, ïa ngi kiba duk kiba kyrduh khamtam eh, kane ka jingshitom ka pynjynjar, ka pynsalang ïa ngi iwei pa iwei. Ym tang ïa nga lane ïa phi marwei, hynrei wat ïa ka ïing ruh kumjuh. Nga haduh mynta, na ka liang jong nga, nga la ïoh ïa ka jingshitom. Mynta ka la ban sa ïa ki para jong nga bad ïa ki khun pyrsa jong nga ruh kumjuh. Te phi sngewthuh ba kaba ïadei bad kane ka jingeh ba ngi ïoh kynduh mynta ka long noh ha kamai kajih ban mih na ïing ba ngim ïoh lad shuh. Bad kata ka la ktah shikatdei eh ïa ka jingkheiñ sting ka jong ngi em, kan sa pynjot ïa ka ïing ka sem ruh kumjuh. Te kam pher lada phi dei naei naei ruh, lada ka bha ïa phi, phi leit ai noh ïa ka vaccine. Bad lada phi don ka jingshitom lane phi sngew ba ka don ka met ka jong phi kabym biang, kaba ïadei bad ka jingbaïong khlieh jyrhoh bad ka jingsngewdap shadem, phim dei ban buh teng. Leit sha hospital, shim ïa ka test, leh ïa ka test baroh artylli na ka bynta ka rapid test bad ka Tronat ruh kumjuh baroh artylli, ba phin dup lap na ka bynta kane ka jingshitom. Wat kheiñ sting ïaleh ban kiar lada phi la don kano kano ka jingsngew ha ka met ka jong phi kane ka jingshitom. Namar ba kum ka jingpynshai sa shisien, kane ka jingshitom ban da ïakren ka jingshisha, nga lei lade nga dei u briew na longïing kaba duk. Nga sngewthuh shai ba kan ktah haduh katta katta eh ha kaba ïadei ka jinglut jingsep ruh kumjuh. Namar ba phi tang shu da ïoh kem ka jingshitom ban ong ba phin ym kit khia ruh kan ym long. Lada ong kit khia ruh ka jinglut ruh ka khia lang. Te na kata ka daw hapdeng kane ka jingduk, ka jingban jong ka jingduk ruh kumjuh ka por, nga kwah ban sngewthuh ïa phi ba ym dei tang jingshitom ka dei jingeh, kajuh ka por ka jingshitom kaba kham eh shuh ka dei hi ka pla tyngka pynlut na ka bynta ban ïada ïa kane ka jingpang. Te na kata ka daw nga kyrmen ba phi ruh phi dei ban ïa sngewthuh ïa kata, khamtam eh ïa ngi kiba duk kiba kyrduh, kiba da dei hi ruh na nongkyndong. Ba phim kwah, nga tharai, ïa kata ka jinglut ksan ban shu bret kai ka pisa khlem da ka jingsngewthuh, ban shu kheiñ sting ban shu bret ïa ka pisa. Ïa lehse kiba ïa don te kan biang hi kan kiba riewspah, hynrei kibym don pat de te phin sa sngewthuh hi ma phi kata. Baroh shi katta ka jingkren jong ngi ngi kynnoh ïa ka sorkar, hooid ba ki jingbakla baroh ki don. Te mynta nga kwah ïa phi ba phin ym kdew kti ïano ïano ruh, hynrei phin shim hi ka sienjam ka jong phi ban sumar ïa lade. Ym tang ïa lade ruh, lada ka lah ban sumar ïa lade kaba mut ka sumar lang ïa kiwei ruh kumjuh. Te na kata ka daw, nai kdew kti ïano ïano ruh, uta u la bakla, uta u kheiñ sting, uta u shim sting. Hynrei mynta kane ka COVID-19 ka dei shisha. Te kiar, pynpdiang ïa kiei kiei baroh bad kynmaw ruh ban buh ïa ka jingduwai lem ïa kiwei ruh kumjuh. Lada phim lah ban pyrkhat ïa lade ruh te kam pher, hynrei pyrkhat lang ïa kiwei kiba duk bapli kiba rangli. Namar ki kwah ban im ban bylla bad ban bam ja man ka sngi. Na kata ka daw, kito kibym don ka mynsiem, ngam ong ïa phi ba phi long khlem akor ne kumne kumtai. Hynrei phi dei ban sngewthuh pat te tang kawei ba ïa ka longïing jong kiwei to pyrkhat lem, lada phim pyrkhat ïa lade ruh. Tang kata ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga. Bad kumjuh ruh ïa phi ki paidbah nongshong shnong, shim kane ka khubor kum kawei na ki lynti ban ai jingmut ïa phi, kum ka jingai jingmut ïa phi iwei pa iwei ba phin ïashim khia. Ban ai khublei sa shisien ïa phi baroh kiba la ïakynmaw lem ïa nga ha kine ki sngi kiba la dep noh. Bad kumjuh ruh hapdeng ki jingduwai kiba phi la buh, ba nga kyrmen skhem ba phin ïatrei shitrhem na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi ban ïakit ïabah lem na ka bynta ka bha ka miat, ha kaba ïadei bad ka jingpang ruh ngin ïaleh pyrshah lang ryngkat iwei pa iwei da ka jingkyrshan lang iwei hadien iwei. Khublei shibun ïa phi baroh.